Kaplim kasi batip kerteng kajing im hakaban sapelat padba naduk kalai trik nok pra habije sinama shilong bat kan ye beteng lada ki padba ki kwa banyu iya kaplim jing im kiting shop bapau ki balaak ki long uphira dot todong yarap biam arman disiar Joseph pengrop ki puran bapau ki long kanaki wanda warjeri bat kawan ri pengrop ni nagliang jawa ngai kudi ngai ngu ni gong iblet hekrat ba lari le semar ini nadu men ne mestap dong di klimat kam tam ni upor mentang ni wan hang ni nak film khasi ba ngin sapmi na shen ha ka light rek bra banwan de ka keteng film di film jingem ka ba ila dap ban shoot nadu snam arja ka khandai de hajing sha ngladi ban ni na ini film nadu di snam hajing sha de ndai nakadaw ka jingwan no jonga tujing ki jonga CA natare kawan juga ishamati natare ka last break wan kini ka corona di ngim shamla yola company ni film wala ngila yo ya kini ka CB visa certificate man pa tin nagalang jingi ngila kwa company ni film na du sama jak khanda jinga tin den nakadaw jingtan jong kini jeki bagini ka corona di ngim shamla la shon company ni film de ndre mentang ni penpau jing sungu ngi penpau ka jing kuble ka bakrau ya kani ka sarkar jing minta sarkar jala jing ka bala sya yang ngi penpeni ngi film nado ka lai trek ubnai wan te hapo bijus nama hot te kindan hado jing santli ki show ha ke kata ka kansang do ko por khadu beje ka show bingom ka ba ar ka por shi beje ka balai ha ka por lai beje ka basau ha ka por san beje bat ka ba khadu ka nei ka por nyu beje te yagni film ngin pet kat kum kejing bon ki padba lara ki padba ki dang kwa ban pe ini film ti ngi nang continue ban peni bet ini film lara ka de kat bane lara ka ne steo arteo le negala ban ne shibnai ro te ngi dan nang drum hani mentai ba arman disiar ba dai ibe ni ki tim shop jong ni film te ini film tu la ki ba dan mentang ni film ide ba pira dot rom ba Joseph Pingro ba arman disiar nata dei ba yarap buam biam de ki puran rek badan nang tu di kong wanri pengro bat I naki wanda warjri chua simle production hagini film gidan hadu jing lightly jirwai de kumangli mentama da lingba ka jingmi jo kini ki jirwai khasi menta ki bo na pa music video ba kumjur film de ka kani ka jing le jungi kini jirwai lightly jirwai to kalau kawai si benta ban promote ya kini ki jaka junga ka jo hani ki badan pa kini ka jala jungi de ka bajing roi ka baning kong ya ka bangila shoot jong ni ka film ka de ka ba lai ka teng tuan ba ye ka bangila shoot hang dia po kram dam ka badan po mausum dam but ka wi bade ka de po ka koi ka badan po lawa de hang tu nadu bangila dat shoot ya tu roi masan play ba tu roi po YouTube de mentang ila ibun bagi ni ki torres buat ki badan baru ni ibun bagi ba ki bala lit ban junga kai ni jaka de ka juroi ka ba ar bade ka bal tep pertengum ka musim batman kabangila shoot hani po Majestic Hotel hani po Shillong but kabalai pada juroi kabang ngidang sudah pelatihan mentau nai kadiga juroi belai keteng ngalai amat kabangila shoot hang po kawiga resort kemudian nanti po Umyam kalau tu keteng kum ka riset singi de but mentar ngi bagi nadu bengi penmi ini juroi kasih mo ke janman kasih ngi bengi kimi juroi kasih menta tinggi iru bagi ki para kasih jungi ki kun ki para samla ki kena red ki kasih badan sab menda ki lakwa ru bagi nada mentalam bagi ki film kasih ba dam mi thmai jing tip ka jonga nang ba I producer joni ka film ngatrai ki jinglot tegala poi la nomnoi shaka khatsan ne ka arphola te ki jaka ba ngila shoot ni film ki bo ni de po hang po sar silong bat ka to ne ki khap sar ma kuma po mongap ka badan gitu ka ketua jinga show bagila flight advertisement de bat kumjur apa la norang ma kita hi jaka jong ni ka film ka kumangla keteng hani jingem de kedai sepang jingem jongi ki breu hi ka ba khamtam e ba naglang jong kata ki bajuja kedai baja sisa hani po yangi ki jat ande pasi kan ba ngitang sumi sabar na ka nagjela bang puli la ni let bela shaki be bagi jela de teng bengin wan pai pat sala jong jelang im jukwa sho but andai lawan pai ru teng kalong ngipni no kita jing so meng dan kita jing so sarong but koi ru kalong ba kini ki kenthe kasi jungi pun bagi yolok karna tiki yolok na ki kelajat de andai la yolok di kelajat kini kelajat pada long ki
kisah mana business dia kata long kedai gijing seneng kedai kap paling jong negara film kan ya kaban ikong sung tanam nong ni klimat bang ta but ai kublai ka pang ya producer jong nega film film jingen ba section simle nang ta ya kiki garat director jong nega film but ya ki artist para te kan film ni dan ki artist main artist ki ba khaman ek long phira da trong one repeat group naki wanda watri nang ta manga but yarap ba nang ta bat I Joseph pengro ti gidan ki gatu kan ki ba khampau khaman nek film te kan ngis khamba kan ke I barakolong kejing keduk langsung kelong ke bang isno tanat kan ga klimat ka menta jong nek film khamta me kan film kadai ga wei film ki ba ki artist jong gi borok ki artis khasi bala kham itu mah bang tinggi lai dan betalang ne ketika sin ke baningkong hero ing abangan dan betakum kini ki ka film ti smutanat banong ko iro ba kum men hakane ngi dang splai tu kejing ruai ngalayoma ti ngi ba tu kejing ruai mas splai kum tu tang sisngi arsngi la dan ki bayetem ne hata ha bas kali piknik ti ngasngu yo men sema ngasngu sutanat kan bong namar balai ba lada penmi jingrai kalong kuntung iskem baka film ro andalami kan sahih ti kata kajing hit jong film leng baka jingkersan jong piki pat ba tinganget skem ban ngapa hiru ka jingkersan ba lada long kuno ro tong nai lang ketika diang para khasi ma kumbang namar balai teng wada film dakhar ngidang yenyom tingi iskem baka ne ka film khasi jong yi bang ipin lai manta di film jing em kumba phiwan pai lak jong ki khmat ba phitrang hangta kene film ro kan penhon lang ipi di nata kada ngarung karpat lang ipi bapinyawan barsaki da jong ki khmat habu biju cinema hall haklai trik jongu December jong news nem arja arpoi ti ka show kumbala ka show ma la batai bawan bet mene kadai kharwei beje nang ta shi beje lai beje san beje bat nyeu beje janmen kita hai ang jong ne ka kebenta bang yo ne ka film ti kebenta bang yo ne film kadai long bang ngadi we supporting jong actor jong ne film but dengan long ya kan ya main actor jong ne film tinga di way bangai lam ban poi syak ta kacaka ban long ban yo kamai ban yo pule puthi mo tika ege bang anong bang snotanat marbalei ba hane ka film ngedan matalang kum tu ki artist ki ba yu ki ba khampau telong kawai rungai yo bang sakajing sakoi ka jing shot bang tu ka mensim ka kamen tingi yo ai tu ka jing shot kana jis snotanat ngisnguhun hero no marbalei hoy wala ngamde nong shot dei long ege bang ile long nga di ngajing tristom teleng ba kajing tristom kalong mentai kalong kebajop yang nasmuthu kata namar balai ba kajing kersan ba deling ba tu kajing ruahi ngaru ngala ban kiu hakine gi nadu ha ban kiu kajing ruahi boong tu por samla te du tu por samla nang tang dang supply yang sokoi ga jing ruahi ba ai ketenga perkhat te tu por samla ko la pai familian tam te den nakatu kajing ruahi manta ka dang supply dang arte yo te ka la jendap 1 million tes ngutana pag ngasmutu ba leleng ba tu ka jingrai men sim kman ngasayo mensim khnang balai ban mar balai ladang am tristam ngon porish khang te na ta kada ngam jupers ngap ere ki banane ki banata ki narum ki banane ka bakut kamar kali jing tristam jonga hang ta ma kitu ki babenya kamar kisi et klanya kisi etana ya kadai katahi tes ngutana panong ba poi biang sakane ka jingrai ngalai oman kane ki jingrai ngalai oman kadai ka lalong ka jingrai special hak film jingsha kam dan kam manong ba kam dan mentah ban da thep hang ne hata junga hapo script ndai tang ban long special ban pusong tanat ban pen kan mau biang haswa bangin plat ya ka film jingem sashi sin ba ka long ba in pen kan mau biang ya ki pat ba la na ginong kersan jongi ki bala ap khil ti baro shikatu ti kan long pen ki em biang kan ki jingro ngala yamat ka long pen ki em biang na ta kada long ni khot ya I badu susang ma golden susang maden batalang tu ban long ka jing ya telang ka jing telilang kumba na penar bat na khasi te kalong kajing ya ke jing smutna lang hang tu kan nyila ban kentiu ya ka ai ba kalong ban kentiu na lor kata bang ini lang pen itho ngin pen sutho lang yi ba kajing jong ye kalong kajing ya teli kajing ye kalong ka bajom te kata shibanta ko ya ne film ngade utau ba long supporting tengah lam ro main actor ngade film ba ngane pun paisa silong ngane hakata kapan bar kaca kapule puthi mai namar i long kendong tengah hane film madi nong sor but nang tu pada kano kan jisngutran ban ong ba abang ngayalam yu silong ti kajing long jingmam jungu kalong nong kendong
dan dalam apa sesilong pada ke jinglong jungu lakalah nak nomor belai ngilai ulai kenduk bat kiba sesilong along nak unta de haka jingwan haka jing im jungu mau ulong umpai perkat bak ai ke bansawan sadian tina takadau kene ke jing ai kerteng ke jing im kalong ke ai ke ngi perkat jingai nomor belai ba ke jing im ke bebonjat ke jing im ke basungsi ke jing im ke bakmen kan haka nek film ke dondot ke basungsi ke bakmen ke balong everything kalau dondot mah ne tina takadau kalong kene ke ai ke ba pinsa tip khampa shushu mashkar par ki one page hapo full film ma hapo ang tepo bijus ne mahal katai ba along nuksano tang along na balai ki local artist dai jonggi ki khasi artist jong film khasi la lagi ne bedam talang ti long ka basungsi ka long ba long ka sarkar kam along na mitho yang ima along na mitho te ai ka ba along na pet nuksana menen hakane cherry blossom dan kumtul akhot ki bana bar ho ni mong ringi ba la start ki blanang ki ba bet la biang tang balong at least long ngidi penai bentalang tamannya dan batalang kolong ke jingnya ya te ke jeng peni ke sarkar baki kumingi ki local artist kade katai ngan nombeng hire ke sarkar ngan nomong hire ke sarkar ke nom khot ringi ba kolong dem tai ndai ke ngaskuntu masyu ajimut ba to perkat lang to isnai lang yangi hakane ga kenti ke bamenta yele no ban penitu yele no ban itu yangi yele no ban tip yangi ba ngiru ngidai kita ki khasi nalar kata ngidang dan ni kata bentai yangi bangidong ba habang isi bangil atip bangidai kita ki art ye local artist te ngi scam bat shane scam miru ba pin sai thono nang shakmat dak jingkar padat ke jonga katahi namar balai ba kat kajing tip jonga te lalong nak penkhot ki basabar te latip lagi kat no krul nele lak pholak kumta te baking khot kan siwiki te lada ki siwiki local artist jongi ki siw tang si pholak ana apolak kat no kajing keman jus montan lalor kata kum kajing ka experience jongi hang to namar balai lalong no ngi act kini film ngi syukot tang hane ki film jongi ka industry jongi pat dapoi satai te kan akut tangan te kumna ban kentiu pat iya kane ke jongi hang ne ngashukan tu ngasu ajimot lang ya sarkar khanang makin smuthu iya kane ka banta jongi ke bangi im hane tingi scam ba kane ka ek bar khot ba pin smuthu lang ajimot lang ngi lada pi ba mangi ngilong kita barit ndai shimingi pat bangin long kita kijing tre lang bat pi ba sarkar ba ai lang kita ka mensim ketika diang ba pin itu no ngi nang shikmat kata inga kwa namar balai ba lada ngi pet khai pet kum nuksa sipo nong stang ngi bagiran teki khasi long itna te long tu tempe hang ne hapo shilong pat cherry blossom te kala long labun tamana bar shiyo kai WR khasi te katulong ho ngidon kam ki bana baru nginam ong rebaong nginam don kam shu ngidon kam tambai le ban penbon lan ban yo ai ban talang yang gi artis khasi kata kan long kan jik smutanat kalong nangaru ngadan nanir nadan bat ya barok ki pat ba kata hi syukuntu ko sarkar ban itu no nang shikmat ni Kini ka te jua di naki wana kamenwadri te haka ni ka film te nga akum second actress iba ka ru jonga ka dikum ka bananong kendong ka jingim ka bana shanong kendong ka jingrai nga lai umat haka jingsha haka ni ka film jingim ngamdan ka jingrai mo ka pa jonga ngamdan jingrai tamba haka ni ka jingrai pada jingim nga shudon benta pada kalong no ba kum ka wei ka jingrai ka ba pen mau kani ka lockdown ma ba baros ka time la don kani ka lockdown te ngi klam yo sho bangin kendu inu para artist kumni para ki parlok but ting wat ki bahi hasam rungi yo sho bangin kendu teling ba kani ka jingwai pede ka ba I ba section ila pen ni te kalong ban pen mau ngi ya ka ban pen kendu biang ngi ya ka jina din jong ka lockdown in pen ya kendu biang sa sisian hadin ba ka ni ka covid-19 kala kham duna mah dengi akan du biasa isien te kalong syapang ki ba ie syapang ki samla mah syapang ki ba yang asam bat ya baru hi ka pen ning ba kan ni jumai kalong kum ba ke pen akan du biang ni sa isien kan kendiat ka bang hatip syapang kan ni